hak step jungka artrik julio arja opsan ka drone ka bala penengkam na benda banwat yu raja rakubanshi boka kurim jungu ka sonam rakubanshi ki badai ginawan jungka kai perthai na Indore Madhya Pradesh ka laban ringdor ki chat beriu hagiriat ba ka bana parking lot wei saudong sora hadin ka jingi de ka drone ki kunhun pulit kunthop na State Disaster Response Force kila her syariat baniwat ikete ki jinglap ka pen suba bala bandai uwei na pedeng kita ki syukurem ki bala ja na du ka arfly trek ucemang arja rapsan katolong khubor ke thu bahag jingliwat kila lap ya gamet usinrang breu na chan wei saudong riat arliang parking lot omblai la thu ruwe menta la patha du magistrate ban le brangkam kat kum ki konon ain bat ban phalai ru ikibahiyeng syakate ki chaka ban pen shisha Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya